Wala kajing long jing man namar kesan batai pat kajing kan ad kadang peteng negeri Bangladesh ka kan hun ka bedon kumban rus pak ngon dak ye na kategori kala syak khang bandrung se India ha kaput ne border point ka ba ka West Bengal ha kisipai katrat border security force kala penjuri ya kajing pahara jongka na du ba ka menteri rang ba du kategori ka Sheikh Hasina kala mi no na la kari ha kala singi ublai ki babun ki dekhot jong kene kan hun kila persyang bandrung se India ha ka singi balang ka janmit ban chimti ka interim government ha Bangladesh kila kerpat ye ka transipai ban syarung da ka bakam ba ki shifting ye la ka jingim ki officer kila ong ba ka tai kan hun kala persyang jam sha siliang kaput sha India lamba ka snong dakshins berubari ka ba hajal puiskuri district West Bengal kil kerpat yengi ban syarung sepok kari da ka baong ba ki shifting yo ki sha thombor bat ki sir nak penta ka jingim lade labatai siki ba omsha setia yaki bandrung hakane kurkom laong officer kat ba kato kane nakatai ki kanhun kila separate no ki babon kinang apsa ha border point ha ka janmit singi balang da ka sing community ba ansha yaki banjam sisiliang ka jing kan at ka balas dang ha Bangladesh na du oswa ke election ha ka neutrik jong ukala langkot ya ka bala job kuput da ka awami leaks jong ka Sheikh Hasina Henry katai ki election kala keno ba kamlong ka bokut pat suba ka jing yaki ki samla pule kala sedang hau jeliu hadin ba ka high court ke Bangladesh kalawan ra ya ka bahat tungkam ke balai person nak penta ki bah jing sem jong kenang yakun lai lut jong katma kat kandai spa ni phuai ya ka tai ka bah la padunano da ka ying bisar ba kli du kari hanrei ka kom khmi nia jong ka Hasina ya ka jing long jing man kal pen bitar ya ki samla pule ki jing yaki ki la pateng ha ka ba ki samla ki dawa ya ka jing hia chuki jong ka Hasina bat ka jing tekhu ha pedeng ki nong yaki bat ki pulit ki balai ram sa ka jing yap jong ku chi spa ngut bat bun ngut ki balaman saw ha ka leng kari ha ka singi ublai kala singi ublai kala sakhi ya ki lang ngut ki samla pule ki balai shlai ha surok ki balai tur sha yin sa ka menteri rang ba du ha kana bhaban kapal penbor ya ka Hasina ban ino kam bat phet no na kari